Khot ma i. Paidbah ba ïeit. Ngin ong lang ha ka bom. Ha ka bom. Ha ka bom. Ngan ym kren jrong, ngan ym canvass election ha kane ka por. Hynrei ngan shu ïathuh ïa kaei kaei kaba nga sngew. Te katba nga leit sha rum shaneng, nga ong ïa kaba U Blei u la jied, u briew un ym lah ban leh ei ei. Kata ka dei kawei. Katba nga leit ka bom ka sawa. Nga leit sha ki thaiñ Nongspung, nga sngew don jingïaleh ki ong ka bom bad prah. Leit sha thaiñ Nongrim ruh ki ong hana ka jingïaleh, nga ruh nga la ka bom bad prah. Leit sha ka thaiñ Wahlang, area Khyndai Kyntoit, ka jingïaleh ka dei ka bom bad ka kot. Te na kata ka daw man ka jaka kaba nga leit ka bom ka don beit ka jingïaleh. Hynrei kiwei kiwei ki party don jaka jaka don jingïaleh, don jaka jaka ym don jingïaleh. Te na kata ka daw nga sngewthuh ba ha kane ka kynti ka bom kan sa sawa. Bad ka jingjop kan sa don ha kane ka party ka jong ngi. Nga ong ïa kaba U Blei u la jied, ki briew kin ym lah ban leh ei ei. Kin ym lah ban pynbiej, kin ym lah ban kren ki kyntien jali jaum, kin ym lah ban kren da kane katai. Hynrei ïa kaba U Blei u la jied, hynrei kata kan sa urlong. Te na kata ka daw nga ong ba ha ka area Wahlang Khyndai Kyntoit jong ngi, mynshuwa phi tip ïa kane ka MLA, hynrei ka jingjop ka dei ïa ka party jong ka bom. Te mynta ruh don katto katne kiba mih bad don katto katne kiba rung thymmai ruh. Mynne nang mynne mynstep ngi leit shapoh pam pyrthak, sha shapoh ka polling station Phanbhur, 22 ngut kiba wan rung thymmai. Te na kata ka daw ngi kyrmen ba kat nang mih ki sngi kiba wan rung thymmai ki dang don. Balei ki wan rung thymmai? Namar ki kwah ki ïohi ba ki kwah ïa u nongïalam uba don ka mynsiem ban trei na ka bynta u paidbah. Bad kawei ruh ka long ka thong jong ki paidbah, ka long ban jied ïa uno u nongïalam uba poi ka thong. Kata ka dei kawei ba ngin ïoh ba ngin ïoh ïa uta u MLA lane u MDC. Te nga kyrmen ba ha kane ka por ba baroh kiba wan hangne, nga tharai phi kwah ban ïoh ïa uta u candidate uba jop. Bad na kata ka daw nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei kiba wan ha kane ka sngi, nga la klet ai khublei, te baroh khoit la ai khublei. Te ba Bah Puk, ni jong i, kumjuh.